Kublai pi baro nengi ngidai kinong pop ngile pop balada ngi sutho ba banle pop kalong ko persya yo blai ngi ki katolik ngile pla ha kileng do mana kaliang jo ki para Kristen bom de ki katolik ki pla ho blai lang ba ki jindwa jo ki nambar baro nengi ngi kwa ban posh beneng ti baro nengi ngi kwa ban nomle pop setia handrai kata na kiat banle pop kata arsya nginang le pop ban Tekai ke pop, bo nanging sotho ba kapop kadai ke cepat keng ni ki ai blai beri ki ai balang. Namar kata, bad e kita ki ai kena benum le pop. Kane kam de setia ke masuk namar ki ai ki long ki ba perking ba. Habang sotho kum ta, kita ki ai blai beri ki ai balang ki long na perban kum ki cepat kit ki ba kia halor jongi. Om kum kita ki ai ki ba pen lai lo yangi. Anda habang le pop lang ba ki cepat keng ni ki ai ngi don ki sopap hangi. Ngi laptop nang ta ngi skopap laptop biang nang ta sopap biang berkumta sikumta don pat gibre basutho ba ban laptop kemut tang lada penmong penmensau pensosi tu thêm klim peniap berkumta terter balada kim le kumta kisngo ba kim don pop setia don pat bamut ba kapop kadai ka jingle bakla ne mistakes ne ba shulong khat jarang khat ne accident habaki let plapop ki ong o ngalakum bakla map lo yanga hoi kine baro kide ki pop ki ba bo nangi ngile ba ngimle ru kine baro kide ki kam ki ba mi na ka pop larang ibat perking ki kum jong blai ba jong ka balang ni klem le kanu kam sneu ki wipat hato kamut ba ngaduna ki pop ni ngam don pop setia lagi sotho jong pi ya ka pop kelong tang ka jing bat ki an bat benam penmong ye kiwe kejubab kelong hoi Henry kapop kam dai tan ke ken ye ki an blai ne ki an balang ne ban penmong penmesau kiwe mantip kam jile kapop ngi ban snotho yak telong jongka ya do not jongka te kai ka do not jongka pop ne nai lakhai kapop ya kapop lakha na karai kadai karai ha jinga dei ne ak tin pareng relational decision kum nong so thoi kan ni ha ji de jong yi bru blai ka pop ka long habang ong yo blai ko blai ngatip ya ka e ka me kwa ban ngam parwa ngam sun yo e ne ko blai ngam parwa ka e ka me kwa ngakwa ya ka bang kwa ha tin pareng ban kham so khyap ha God I know what you want but I don't care I want what I want kini ki jiben ken ni an jung blai jong ka balang mat baro ki to ki bang le ban permesau ban ki kam sti baro ki don center ha kan ni ka jinglong jongi ko blai ngatip ya ka e ka bami kwa ban ngam perwa ngam snyo setia ngatip expo hukum ngatip jihika jong ka balang ngatip jihika jong ka bible ban ngam perwa ngam snyo ye ngan le khat ka bang amon salai baro ki pop ki wan ha kan ni man la pop kalong ha jinga de jongi bar blai bar para breu ha bakum ta ha kan ogor kom ngila bentip ba blai ukwa e ka ba kwa ngila bentip lang ba kispo hukum lang ba ki gospel ba lang ba magisterium kata kamut ka bor jong ka balang ban batai janai tin jong blai ton ki beri ka ba kwa e tai ni as phang bon ki pop ki ba am sim na kan tikna ba ha bible kum ka abortion euthanasia pornography masturbation suicide kajing jaito kajing lalot kajing bitar kajing sarong kajing bisni berkum ta terter kane baro golong ban prinksan yang re ba ka ek bom shim la tho ka bible kamut kam de ka pop ha ba khadu golong ba ngala ban yo la ban le ek bang kwa makata ka dai uthe jung ka pop nalor ki pop ki bangi le anda ha bangi tip khnang ba ki long ki basneu kalong pop ru ha ba ubre utip ya ka ek ba ban le bat le eka kuma ka ban yarap ikiwe mas neng ban kraw lem ikiwe ban ri busumar ka mariang ban im ka jingkemen ban yalap ka tien jong blai ban le lut phut ban long ki basurit ban nam kwa burom ban kum ta terter haba khadu golong ba ngan le ke bang kwa sale ke baro kalong ha ji de jung ni baru blai u blai la thaw ngi bangin tibi u bangin e u bangin chakri u but bangin don langkar u shijunom kene baro ka kedo ba u blai ula thawengi bangin don ka jinga dei bat u
wa adam mar ke im kila don ke jinga dei baru blay mar kane ke jing sngo jongki ko blay ngatip ya ke mamikwa henrei ngamle ke mamikwa kane ke pelong ki bentam seneng ni ke ba blay lamana bat kila le pop ha ke jing kristan jongi teng ni le pop bon nangi habangi lakerni banle ke josh ke jo ke pop ngim sngo pop sho namar la melen masuk tho ba ke long ba bha ke long basniu ni haban kali ya kene ke jing kali hato ngale ke ba oblei kwa ne ke ba manganga kwa bon nangi nila pep mas pep ginseng banle e bon ke pat ke kam hato ngale ke ba oblei kwa ne ke ba manganga kwa bon nangi ngithok di syukor ni to ngithim ha khai pateng parikam business jongi hato ngale ke ba oblei kwa ne ke ba manganga kwa bon nangi ngila jingai na ka yukaris bkhoi banang sakramen jo ka jing teu kurim hato ngale ke ba oblei kwa ne ya ke ba manganga kwa bon nangi kan tur show sak balang namar mulai hap log ba klem palla pen bet show don bon ba kita kikam ba mangi ngila le badaki ni khangla de de pen janai ka jing dei jungi baru blei man la kita kikam ba philale ada phila ban juba ke ne ka jing kali pensa shem ba bon naki kini kikam ba mangi le ba pen hun ya ka jing kwa jungi ba ngila le pop blei lo badap da ka jing baru ya pi la philong kumno ro Henry kamut par ba unsu aimon ni pi ba phin le kat ka ba hikwa udawa na pi phin jan chu ka jing mut ke phet chibu na da unong pop ule pop Henry ule kat bala ban jan cho blei ban ya unong pop ba klem mat chu ekala ban jan cho blei hakmi ngalabu akhmat ju pi menta kasni ka jing im ma ka jing pha ka jing yap ka jing lanot lada pi ko ngo ki hukum utra ju pi ki bangangal ai pi menta kasni dak ba ya utra blei ju pi dak ba ya kanti jungu badak ba rakhe ki hukum jungu ya ki a jungu bergerti jungu hangta phin im man phin nang roi rutra ju pi un kat khu kar do pi Deuteronomy laipo khatsan hanu khandriu sai sen biang to kala bamut nama himau blai kala jan eni roi Yesus Kristus janam na janam amin